Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta ban pynpaw ka jingsngewnguh sngewburom ïa u Doloi ka Elaka Raliang halor ka jingmynjur jong u ban ithuh ïa ka shnong Tongkiat kum kawei na ka shnong bapura, kata naduh ka 4 tarik Lber 2006, ha ka thaiñ Ïoksi ka Dorbar Shnong Tongkiat, ha ka 30 tarik Lber, ka la pynkup burom ïa u Bah Chawas Lyngdoh, Doloi ka Elaka Raliang. Ha kane ka jingïalang pynkup burom la ïadon lang u Waheh Shnong uba mynta u Bah Hamran Lyngdoh, u First Starborn Synnah, u Richard B Uriah, nalor kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi la buh ruh ïa u mawsahnam ïa u Doloi Chawas Lyngdoh uba la ai shnong bapura ïa kane ka shnong. Ha u snem 2006, u Waheh Shnong u dei u Ma Wattang, bad u Secretary Shnong u dei u Colin Lamare. La pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi da ka jingshad tynrai ki heprit ka shnong ryngkat ka jingdon lang ki nongshong shnong. Sngewbha u Kynrad jrong kam tam wa e i mariang wa yu pynemkam pynem stap sngap. Sngewbha ïa u heh shnong sket shnong u kynbat shnong kam jong i nongshong shnong ruh. Wa i shim bynta lang ïa kane ka jingbuh nam jong ki ne mynta ïa nga u pa Doloi ha jingtoh kam wa da e ïa ki ïa ka shnong ka thaw ka pura ko ïoh jingem jingheh shnong ki sket shnong kynbat shnong. Dap i sngewbha u kyrtam ïa ki nongpynlait shnong naduh waheh shnong sket shnong kynbat shnong wa ki nongshong shnong waroh naduh ki man bei ki man pa ki khynroo ki khyndaiñ ki khon khian ïong ka shnong ka thaw. Ki waheh shnong warim, sket shnong warim, kynbat shnong warim, waroh i snoh kti lang ki. Ne mynta u ne pynsah nam. Ïa pyntuid nam ïa nga u Chawas Lyngdoh pa Doloi ïong ka Elaka Raliang. Ne mynta u waheh shnong ïa ki, hynrei dap i sngewbha u kyrtam ïa ki bok ki ïa u mot u sah nam kam ong heini sla kyndaw pyrthei. I ngoi u Kynrad jrong chwa wa nurbon u kyrkhu kyrdoh ïa ka ïa u heh shnong u sket shnong kynbat shnong ki nongshong shnong waroh. Ïoh ki ka met ka chait ka nang u roi u par u kara ka cha. Kam jong u Blai u kyrkhu kyrdoh u pyndap pynbiang ïa ka shnong ka thaw waroh ki liang. Kam jong ïa ki pator ki ñiaw heh u emlang u sruh wa nga u sar u chat Uriah ka wi ka bua ka man hi wa em ka skor ïong ki hini ka man ka u nongshong shnong ïong kani ka shnong ka thaw. Ka man ki wa chong Jowai le em ki ka mynsiem ïa peh lang wa ka shnong ka thaw chirup. Kam jong ïa ki payu para ki ïong nga kam jong ki bei khon ki khon ki kti ïong nga ksu ïong nga le nei em lang ki. Ki lok ki jor chirup lang em lang ki hini. Kam te kin ka por ngol Kynrad wa ïa i wi wi le u Blai u kyrkhu kyrdoh ïa i. Ïa kam wan suk wan saiñ i heini shnong i thaw. Chibit man da program le u Kynrad em lang i suk saiñ biang chi shnong thaw ïong i jar jar i yung sem ïong i. Ha kani ka por u ah ïong i ribon. Sa u ah u mit ah bha u Blai u em lang kyrkhu kyrdoh u ïa u man ka shnong ka thaw ka chong suk chong saiñ ka bang suk na ka wi por shu por. Ïa u ne u saiñ sla kat ang ne u saiñ ka daw pyrthei. Ring lai. Ïa sa ring tu. Ïa tu ring tu tan mar ko. Kai kai. Kapti, kapti. Ini pure ma. Mo nongrim. Sa mo. Ïa u pa Doloi Elaka Raliang, u Chawas Lyngdoh, u wa da ïeit shnong pura ïa ka shnong Tongkiat ha ka 4 tarik bnai u Lai 2006. U heh shnong ha kani ka por u Wattang, u secretary shnong u Colin Lamare, ïa uni u maw nongrim da wai da u Chawas Lyngdoh Doloi Elaka Raliang. Hei em lang u Hamran Lyngdoh u heh shnong u Pasbon Sna secretary shnong. Nei ka sngi 30 tarik bnai u Lai 2024. To mistri ïong ka shnong Tongkiat. Tarik 30 tarik bnai u Lai 2024. Ka story man ko malu mala kat kam ïoh jingmut do man ko kam ni na. Ïa ki u khut ïa kani ka shnong, ka shnong Tongkiat. Ïa kani ka shnong Tongkiat, wa khut ki ïa ka, ka shnong Tongkiat. Wa tuh ki wa heh wa san ïong ka raid kan shnong. Da lai kñia ki ha khloo ha khloo lem. Wow pyndep ïa ki kam niam kam rukom ha man la u snem. Katba man kane ka shnong hapyrdi ki waheh ki wasan, ki kñi ki kpa yong ka raid ka shnong, da juh shong ngi ki ha kane ka shnong yong i. Wa juh khot ki i Lad Umtayang. Ki waheh ka raid ka shnong da juh ïa kit ki ïa ite i pyrnah pyrjin i suwa i nger. Te da ïa tong ïa kit ki ïa ite i bha i bynta u tuh sam. Lada lai ki shawa lane shane. Te naduh ini i por da khot ïa ini i shnong ha ka jingsakhiat man ki shnong Tongkit. Hynrei pynmih ka spelling shnong Tongkiat. Te nangtu iwa pher, iwa da lai kam te le. Te katu bud ter ter shawa. Te ïa kane ka shnong ha u snem 1988 da shong shnong du kini san ïung donhi. Kite to kini kiwa em hapoh ini, hapoh Berkat. Ka Srimati Ralai Bang Kwai Chikmat U Blai Aiti Langbang. Ka Srimati Ralai Bang Kwai Chikmat U Blai Billion Langbang. Ka Srimati Ralai Bang Kwai Chikmat U Blai ka Mai Lobi Papang. Bad ka Srimati Riba, Ralai Bang Kwai Chikmat U Blai Riba Suchiang. Kini to ki nongseng wa nyngkong ïa kane ka shnong heini ha Tongkiat. Te ïa ka daw wa ïoh ïa u waheh shnong. Ka daw wa ïoh ïa u waheh shnong man ko kam ine. To katkam wa nang lai ki por bad ki kam ha ki pud ki sam. Leh wa da jngai ki na ki bynta ku ïa poi na ki kan sar ba thlong mo. Wa mi ye di ki, ki waheh yong ka shnong kan sar thlong mo pait u suli. Ne pynpoi ïa ki skim ne ki grant ko pher wa pher hapoh kani ka shnong. Bad bun ki kam ko pher wa pher wa shem jingeh yong kani ka shnong. Hadien ite da lai ki por ki snem bun bun ki yung ki sem ka shnong ka thaw leh da sñiaw em kam ko u ïoh ïa u waheh shnong. Te da lai luti i sha u pa Doloi u em burom yong i. Te u pa Doloi leh da wan pait wan sli u ïa ini i shnong i thaw. Da wan lang u leh ryngkat wa ki bru yong ka District Council. Da pait lang bad da bishar bniah ïa kani ka shnong. Ba naduh kani ka shnong, naduh kani ka por da pynshong pynthih ïa u waheh shnong. Haduh naduh ba 4 tarik bnai u Lei 2006. Ïa kani ka por 4 tarik bnai u Lei 2006 da jied bad da thung ïa u waheh shnong yong kani ka shnong Tongkiat. Da u waheh shnong u Ralai Bang Kwai Chikmat U Blai Shri Wat Tang bad General Secretary Shri Colin Lamare. Te ha 14 tarik yong bnai u Soo 2007 da jied ïa u waheh shnong wa da lai Bang Kwai Chikmat U Blai Shri John Louis Suchiang, Secretary Colin Lamare. Ha ka 28 tarik bnai u Phra 2012 da jied ïa u waheh shnong Shri Hamren Lyngdoh, Secretary man u Colin Lamare. Bad u Assistant Chairman ha kata ka por da sdang i jied ïa u Jotan. Ha ka 27 tarik bnai u Phra 2015 da jied ïa u waheh shnong ïa u Shri Sartai Suchiang, Secretary Colin Lamare. Ha ka 6 tarik bnai u Soo 2009 da jied ïa u waheh shnong Shri Colin Lamare, General Secretary Shri Evan Miki Tyngkan, bad Assistant waheh shnong Shri Planmi Pala. Ha ka 26 tarik yong bnai u Soo 2022 da jied biang ïa u waheh shnong Shri Hamren Lyngdoh, General Secretary Shri Pastor Bon Sna, Assistant waheh shnong Shri Planmi Pala. Bad ïa kini waroh to dei ki jingleh bad ki shitom yong u pa Doloi u em burom yong i waroh. Da ini kyntien iwa kjat, iwa U Blai Trai Kynrad u nang kyrkhu u kyrdoh u ïa phi pa Doloi. U nang im slem phi, im tymmen im shade phi.